Kaseng Henyo Trap Youth Council HYC hak arpuai terik yayong kalamudu syakiyeng Kashri Meghalaya High Court dakaba kerpat bakan tuklar lem mardor halor ke kabalakhan kajingma kaba nangkham shirkhei ha kajinglong jingman jong surok shlong pun usla dauki ha padeng kajingshna penhe kabadang ya shakman ha ukurwa upresiden ke HYC ubak roy kupar senram ula ong baga council kala ajingmut yakasor karjala NHIDCL bat katanat Public Works Department PWD bakin pentrekam mardor ikila jingada ban le yakarut safety audit ban perking yakarukam ya jengki kali haki jaka badang ya kajing pentrei bat ban pentikna baki bor badekmi kindan kajingkit clear nakabenta kajing shngan jongki patba ki kattu kat ni ki benta jong ko surok kila nang kham shirkhei nakabenta kinong leit nongwan namar ka jinglong jingman jong ka jingtei ka bam dan jing shngan kenthop ka jingbam dan ki dak jingmaham ki babyang ki jingker ki jing ai dak bar ka jingbam byang ya ka rukam penyat bat pen phai ki kali hai ki kattu kat ni ki jaka ulaong ka council kala kamru ba ki kattu kat ni ki benta jong ko surok kila kalalong ki ba shirkhei bha bat ki balawan ra ki jingja accident ba kha kha ki jingman saw bat ki jingjulor jong ki kali kalapan pauru ka jing so kya kham tam ba ki jing embryo kila ban nangdu lada omla ban shimar dori kila jinga da ki babyang ya ki kampen roy bat ki project bayate bat ki jing tai om day ban penya shakman da ka babu jing ma ya ka jing embryo bat ka jing shngan jong ki patba ka day ban long ka ba hakman ong uba roy kupar ngi penpau ka jing kermen ba ka high court kan tuklar kenang ban penti kena ban pentre ka me kila jinga da ki babyang kenang ban khangla na ka jingdu ki mensim brio bat ki jingdon jing ula ban ram